Welcome to Mahatma Gandhi University, located in the picturesque landscape of Meghalaya. Our interesting range of programs provides an opportunity to choose the knowledge and skills as per the need. We have state-of-art infrastructure with fully Wi-Fi campus. The campus provides smart classrooms, well-furnished hostels, digital library, and fully equipped labs. Students have access to large acre sports complex, fully equipped gym, and music and culture center. We also provides various scholarship to students. Admission open now. Just walk into the campus or give a call. UMLA kanong po constituency ba meral bonds menta kasngi ka arpenyo tarik unailur ulaliban plino ya ka Lynti ya Kjat lane ka footpath bal ka Khyrdop jong ka Ophis Trei jong ka Nongtluh Presbytery kabadon hasnong Sokhar Ribhoi district ya ka balapan mang lengba na ka SRWP scheme Jong usnam 1000 khatpra bad 1000 khat khandai Hakate kasngi la senran lang UMDC ka nongpo constituency ba bala jet rani lambat ki pastor ki teman basan ki longkme jong ka Presbytery bat ki nongyelam jong ka Presbytery CE Union lambat ki riu rangba jong ka snong Sokhar Hakate kasngi na kaliang jong ka jinga sang kanthai Nongtluh Presbytery kila airu ka memorandum UMLA banpan jingirap ki core computer bat printer nagamta ka jingdon kam ha ka Office Trei ka jongki bat na kaliang jong ka CE Union kila pensngo UMLA ya ka jingdon kam ka jingirap halor ka jingpunmi la ka jong ka YouTube channel nagamta banyo ban upload ya ki jingruai balang Bat kalalong ka khubor ka bakamen ya ka jinga sang kanthai Nongtluh Presbytery bat CE Union ha ka te ka ju ka singi na kaliang jong MLA ula ai ya ka computer bat ka printer sha ka jinga sang kanthai na ka banta ka jingdon kam jongki bat na ka banta ka CE Union ula ai da ka song pisa ka ba arpho 1000 tengka sha ka Nongtluh Presbytery CE Union kum ka da ka jingiram ha ka bayadai ban penmi no la ka jong ka YouTube channel Shibumba ki organization ki don Kiba pertaslan naga benta ban penkela lane ban penbahaya di imlam masalam. Andre kei keba ngangai na baro ki organization lane ki kenhun ki bala tringat ba ban penkela ya ka imlam masalam ke jongi wat haka longi galongsen ide ki balang ki badan hamam la kisnong ki thau. Omde tang kawai ka balang andre baro ki kenhun balang ngia tre naga benta ban wanra ya ka shong sup ko shong san ha ko shnong ka thau ban pen baha ya ko long ying ko long sen ban im ya ka jing im ti play te ka long badon kamru nama kata kum ki nong mi khmat ya ka bang yin phai ya ki khmat ki jongi ban ai ke ji kersan ya ki balang ki bapher ba khnang ba kila ban pen baha ya ka rukom tre kam ki jongi ban wanra ya ki imlang ka salang ki jongi ka ba shong sup ka ba shong san ba kum juru ban pen kaladur ya kalau perkhat rukom perdan kat kum kani ka juk ka bangidon khnang bangila ru pan somha ya ble tham tam la ka de ka ya ka umbang di sengkir bat ka masuk tengah kalau umbang kumnor ble persat sim ban ya dan betar di kam ki berher la ka de ban program gijing seng ani balang berher Idon ki jai balang denomination ki babun jai apo kaneka kan reboy apo panusi ki balang ki babun ha ki jing persang dengi bene trilang panera ki persang ban kener ki kiti kan pala bat babanong tru mata istri ha ki jing ya inti om tang naga benta ban yalam ya ki pailang ki prabange ki dekat ki dekat apo istri kadang tu benta por belajar kenal kajing don ya ka computer institute kajing don ya ka music school institute ta karananya but giwe kita ki awareness ki berher nagal yang Presbytery lama nagal yang SLC committee nagal yang Presbytery union nagal yang jingsen kentai ki awareness program ki berher ki ba haki level berher ki ba pila juknya la de ka jikot di subah la de ka kakot kekya la de ka shongkha khna la de ki bopun ni program ki awareness ki ba kum ka Presbytery la judan perta ni por ni pedep bat ni scam ni por banwan ni ban no semua ban ai ka jing kuble ka kerpang ni nam ta kinong ilang bar kinong ilang ki balale kinong ilang ki menta kinong ilang ki pan sim tiro ni por banwan
Mengenang penting, ia gini kam lemah, apa iman kesalahan kami. Nama gejing sekri para beliau, kalau ini sekri boleh. Kalau nggak berkomsan, berkata, kam tam mengenai gejuk kejungi ke pemerintah, masuk obat kentu, yang ki borbalang, lalu desa balang, desa genti, society kejungi kepada isim bagi platform, kabar kerautan, agak jengim kejungi ke platform yang balang. Mengelakkan persutu, mengelakkan siamnya kebentak, bente kalong ying kalong sem kapal skep, kapal kan mau di dua minit di dua step aying sem, kalong ying kalong sem kapal tip ya keborang bujung boleh, menpenhek pensan di kun kesi. Ya u virus ru tieng, ya ketika ru tieng, sakat nuken ini empunya. Ai ketika COVID kat kendai. Kanoy kun persya ya kini ke kelam.